Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Kinong yalam ka HYC ha ka jingyalam uba Roy Cooper Syndrome President kilalit Shah NEIGRIHMS halor ka jingkhot jing Director ban yakran ye kimat jingdawa ba ka seng kalabo bat aipor ye ka NEIGRIHMS ban pentrekam. Ha ka minute balarung ha kamra ban yamir jingmun kensan u Director ka NEIGRIHMS u Dr. Nalin Mehta ula ong balay meyawan penkul marsh nong pensngau kinong yalam HYC. Kinong yalam kaseng kilapoy ha office la Shah kynhied kum ki kena surong ha ukri du ka NEIGRIHMS ula shu kynhied bat penmi ya ki jingdom bat kaseng kelawan da ka jingklit kli bat ringkat ka kuramid bat penpat ya ki katu kat negi yen nalor ka jingberngem ban khang tala shi sundon ya ka office tray kam jang u. Dan bak ka jing tuklar jang ki magistrate uni ukli du ka NEIGRIHMS ula hak mi syapelau bat panmam na kinong yalam ka HYC haba Khot biang yaki bakin wan syakamit jing yakran halor kimat jing dawa jong kaseng. Haba kran syikilat pathai kubor u President ka HYC ba Roy Cooper Syndrome ula itu bakaseng kalalit Shah NEIGRIHMS halor ka jingkhot u Dr. Nalin Mehta ban yakran ya ka dorkas bakaseng kala IT ka bakran yaki jing dawa jong kaseng. Ka jingdawa ki kentup ya ka kam thungnos ka bala penyihat mentaling baka Nursing Officer Recruitment Common Eligibility Test NORCET. Ka ba penduk lat iki nostrai jila ban yok kam ha NEIGRIHMS. Ka jing IY iki kam outsource ka jing thung kam ba prapo person iki try muluk ha ka group B bat C ban thung kam purano iki nurse ki batrailing baka contract bat kiwe yathu uba Roy. Lampoi bani keren ni kakam na direct u insult be ni. Beli mewan bani pun kulmar ni. Beli meliak kata-kata ni tu institute ni wan bani server. Tingin ni keren ni ke ila. Utri jengi kum kena surong umut kum no. Jengi mtre bani keren ha mars ong kum tau insult jengi insult gada ben riu la da yangi sang balang unut ban keren kum tu telah dawan ki rupat ba le unun dia. Kwa bani kendu kata ka plan ka jong u ban insult jengi kena mangingim kwa bani keren bani kami ki issue ki be. Temantangi nakataing imi saba mentabat ngilarai mungin khang ngin be gidong trade bro khat ngin khang tala office. Okay. Khot ipi. Khot i bani kendu. Khot i bani kendu. Ilet bani kendu insult tu. Sampai wong beli meyawan penkulmar. Hai ngiwan penkulmar ngira angin. Ngiwan tang san ngot ngiwan apa? Ngirung. Tu umut kum no. Kwa bani kendu iki isu na mau sotu ki bangi ibu ki digilong jenwen nam ta kajing mentoy jong ki paradok parastam ki jong ki. Bakin yo kam ki beri ki jong ni. Kwa ban keren ni kata na mau don hidden agenda ka jong ubun tap kam ki beri ki jong un ki na ka state jong un na ki beri ki bomo u itu. Kata ka ki jong but ka jong kwa ban keren bat ni. Kalau ada kwa ta kam le ngin khang u bat ngin make sure bu de ban mi. Pan mat sabar ngin serung so.